1968, phi ki volunteer, phi la pynlong ïa ka jingshah thngan ha ka Government House. Bad ki nongïalam ha kane ka por dei Bah B Bareh bad R M Toi. Kaba ar, ha ka 14 tarik bad ka 5 tarik u bnai ba saw, 1968, phi la shah jingmih biang ha khmat jong ka Government House ha kito ki por, bad nongïalam ha kito ki por dang dei ki juh Bah Bareh, Bah Toi bad Bah R S Khongshang. Ha ka 1 tarik u bnai ba phra, 1968, 66 ngut ki volunteer ki la leit khang lynti ïa ki MLA, Governor bad ki Minister kiba leit sha ka jingïalang hapoh ka Assam Legislative Assembly. Hynrei sngewbha ha kine ki por baroh 66 ngut ki la shah kem namar jong ngi. 6 tarik bnai ba phra, 1969, kine nambun shuh shuh 120 ngut ki la leit khang lynti biang ïa kine ki MLA, ki Minister ban leit shapoh Assembly. Bad ki nongïalam ki dei B Bareh, W Warjri, J Rapsang, bad ki la ïoh rung shapoh ka gallery jong ka Assembly ha kane ka por. Bad ki la bret ïa ka pamphlets ha khmat jong kita ki MLA baroh bad ki ong ïa kane ka kyntien, "No legislation without representation." Kaba mut ba ym don kano kano ka aiñ kaba lah ban shim ha kane ka por khlem ki nongmihkhmat Seng Ri Lum na pdeng ka jong ngi. Nangta kaba hynriew, 29 bnai ba phra, 1968, 60 ngut ki volunteer ki la shah kem bad ki la dawa, bad ki leit dawa ban pynhiar shuki ïa u Bah G G Swell, MP, bad ki la kem lang ruh ïa kine ki kynthei sngewbha. Kine ki kynthei ki D Silva Kharkongor, Bethel Dis Dotadong, Philomena Lyngdoh, Will Sokhar, Petis Warjri, na National Khasi Dorbar Hall. Ki kynthei namar kata ki la don ka bynta kaba khraw ban ai ïa u synñiang u bynhei na ka bynta ban ïoh ïa ka jylla kaba pura. Nangta ha ka 11 tarik bnai ba ar, 1970, la shah kem sa 366, bad la set patok 57 sngi ïa ki ha Guwahati bad hapoh ka jylla Meghalaya hi la jong. Sorry, ha Shillong hi ha ka por. Nangta ha ka 29 tarik, 12 tarik u bnai ba ar, 1970, sa 244 ngut ki volunteer ki la shah kem ha ka District Council ba leit dawa hiar shuki ïa ki MDC ha kito ki por. Ki nongïalam i dei i Bah A Basaiawmoit uba long u secretary ba nyngkong, bad James C Kyrmen, bad GS, Joint GS jong ka HSPDP Khasi Hills, T Roy, Joint GS HSPDP Khasi Hills. Nangta ha ka 16 tarik u bnai ba ar ha u snem 1970, 85 ngut ki volunteer ki la kyrkhu biang ïa ka District Council bad 22 ngut na pdeng jong ki ki la shah kem. Ki la shah kem bad ki nongïalam dei i Bah Bester Nongkynrih, Resterson Kharlukhi, kine ki nongïalam ha kito ki por. Nangta ka 20 tarik u bnai ba ar 1970, 38 ngut ki volunteer ki la shah kem ha ka District Council, ki la shah set patok ha Guwahati. Ki nongïalam ki dei Shotsan, Basaiawmoit, Lamphrang Wanniang, ki nongïalam ha kine ki por. Ha ka 2 tarik u bnai ba saw ka 1970, ka dei ka sngi kaba ka Indira Gandhi ka la wan ai ïa ka sopsnieh hapoh ka jylla Meghalaya. Hynrei da ki hajar ki briew ha kine ki por ki la ïeng arliang kynroh jong ka surok bah bad ki la pyrta, "No Hill State, no rest, no Hill State, direct action." Te ki phew phew hajar ki samla kynthei mashynrang, ki rangbah, ki longkmie bad ki longkpa ha kito ki por. Nangta ha ka 10 tarik u bnai April ka 1969, ka party HSPDP ka la phah ka memorandum kaba khlaiñ bha sha ka Indira Gandhi bad ki ong ïa kane ka kyntien: Lada phim pynurlong ïa ka jingdawa ka jong ngi, ngin ym kren shuh bad phi lano lano. Ka dei ka ktien kaba khor bad kaba kit jingmut haduh katta katta ha kine ki por. Hynrei ha ka 26 tarik bnai September 1970 pat, ka Indira Gandhi ka la khot ïakren ïa i ma i Hopingson Lyngdoh bad 14 ngut ki nongïalam. Bad hangta mardor ka la kular. Sngewbha ban sangeh noh ïa kane ka jingïakhih ka jong phi. Nga na ka liang jong nga ngan sa rah hapoh Parliament bad ngan sa kular ban ai ïa kane ka jingdawa ka jong phi. Kumta ha ka 10 tarik u bnai November 1970, la shong ka cabinet meeting ha ka sorkar India bad la pynbna ban ai ïa ka jylla kaba pura lyngba jong ka jingtrei shitom jong kine ki volunteer kiba ïeit ka jong ngi. Kumta ha ka 1 tarik, ha ka 20 tarik January ka 1972, da lade hi ka Indira Gandhi ka la wan ban ai jingkren hapoh ka Polo. Bad ha ka 1 tarik January ka 1972, ngi la ïoh ïa ka jylla kaba pura lyngba jong kine ki nongïalam ba rangbah ka jong ngi. Namar kata, na ka liang jong nga kum uwei u nongïalam uba rit, nga ai ka salute, nga ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa kine ki volunteer kaba la aiti shisha met bad ka mynsiem. La dawa ïa kane ka state ka jong ngi naduh ka Eastern Indian Tribal Union bad ka APHLC. Ka la neh haduh 14 snem ka jingïakhun ka jong ki. Hynrei ka Indira Gandhi ka la ai ïa ka sopsnieh ha kine ki por. Hynrei tang u ma i Hopingson Lyngdoh u la kyntait ban pdiang ïa ka sopsnieh. Namar u ong, nga la sma, nga la pynsmai ïa ki phew hajar ngut ki volunteers ban ïoh ïa ka jylla kaba pura. Ngam treh lem da ngam pat ïoh ïa ka jubab na ki volunteer kaba nga la pynsmai. Um pdiang. Hynrei ha pdeng ka jingduh jingkyrmen, artylli ki mat kiba u pyrshah jur ban pdiang. U ong um pdiang ïa ka sopsnieh, u kwah ïa ka jylla kaba pura. Bad shuwa ban pdiang ïa ka state, dei ban pynbeit shuwa ïa u pud u sam. Ko ki paidbah, ha kane ka por haduh mynta ruh u pud u sam u sah pongdeng. Na ka daw ba utei u don ha khmat jong ngi mynta, um don ban pdiang ïa u. U la ai jingmut ha kine ki por shuwa ba ngin pdiang ïa ka jylla, dei ban pynbeit shuwa ïa u pud u sam. Hynrei um don ba sngap ïa utei u dingbah jong ka jaitbynriew. Mano ba jynjar mynta? Jynjar ma ngi ki longdien. Nga ai khublei sa shisien pat namar kata ïa baroh kine ki volunteer ba kynmaw ba mynta ka sngi ka dei ka sngi ban sah kynmaw kyrpang ha ka history jong ka jingim ka jong phi. Ba na ka liang jong kine ki MLA jong ngi arngut bad ki nongïalam ka jong ngi, Ngi la ïaleh shitom na ka bynta jong phi. Bad ngi la phah ruh ïa ka lease sha ka sorkar, ba ka sorkar kan leh ei ei na ka bynta jong phi kiba la aiti ïa la ka jong ka jingim ban ïakun, ban ïaleh ha kine ki por ban ïoh ïa kane ka jylla kaba pura. Haba kumta, mano keiñ ba la pynïoh ïa ka jylla Meghalaya kaba pura? Um dei ma phi? Um dei ka party HSPDP? Dei ma phi keiñ ba la pynïoh ïa ka jylla kaba pura. Khublei shibun, khublei shihajar. Duwai lem na ka bynta ki jong ngi ki longdien. Duwai lem na ka bynta ki jong ngi ki nongïalam ki barit, ba ngin ïa bud ïa ka dienjat ka jong phi ha ki sngi ki por. Duwai ba ngin don hapdeng ka jingkoit ka jingkhiah, ba ngin lah ban nang shakri kham bha ïa kane ka party bad kumjuh ruh ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Khublei shibun, khublei shihajar.